To ha kane ka por nga ai khublei lang ïa phi baroh ki paralok kiba la ïadon bynta lang ha kane ka por, na ka bynta ba ngin sdang noh ban leh ïa ka lucky draw na ka bynta ka program tournament Tumkur mynta u snem 2022. Te kum ka dak ban ïa sakhi lem na ka bynta ba ngin leh ïa ka jingshisha da ka lucky draw. Te ngi sngewbha ban ai khublei ïa phi paralok ba la ïa sakhi ha kane ka por. Te ngin sdang kumne da kaban pyni shuwa ïa kine ki kyrteng baroh kumne. Hadien kata ngin khlem lut ïa ki, ngin sa leh lucky draw, ngin sa shim ar ar tylli slip, kita baroh ar tylli kiba don schedule kin ïakynduh para ma ki, bad hadien kata ha kane ka sheet kaba la dep thoh lypa ka program, ba nyngkong yn buh nangne, kaba shim ar tylli nangne bad nangne, kan ïaleh, hadien ba ar kan leit nangne bad nangne, ba lai ka sa wan nangne bad nangne, ba saw kumto ter ter. Te kane ka dei ka jingshisha ka program ba ngin leh. Te ha kane ka por ngin sdang noh ban khliat ïa kine ki slip. Te nga kyrpad ïa ki kul baroh kiba ïashim bynta. Wat la kim don ruh lehse haba phi la ïohi ïa kane ka jingshisha, nga tharai phin pdiang katkum kane ka program ba ngin leh mynta. Nga tharai kyrpad ïa ki paralok ïarap ban khliat lang kumne, marmar te ka Hapoh ngi sa shim ar ar tylli mo. Shim, shim haduh, oh, kine rangbah. Shim nyngkong arta. Shu phlong beit kan arta. To shim, sa ma ar. Shim ma, shim ma, shim, shim, shim ma. Ba termat. Ba. Shim. Madang shim. Ta. Oi. Tu mang niang. Kuno si. Tar se. Tar mo. Shim na. To kumta ngi la poi sha ka bynta kaba ngi la dep na ka bynta ka khlaiñ nasib. To kine ki list kiba dei ban ïakynduh nangta, kaba nyngkong ka Nongkynrih bad ka Mukhim. Kanwat ba ar ka Kurbah bad ka Synram. Nangta ba lai ka Jana bad ka Kharkrang, ba saw Kharbangar bad ka Ryntathiang. Nangta ba san ka Marngiang bad ka Nongsiej, ba hynriew ka Simli bad ka Mawlong, ba hynñiew Marbaniang bad ka Khiriam, ba phra ka Kurkalang bad ka Nongri. Te kine ki la biang lut ka list, te na ka bynta ka tarik ngin sa pyntip pat kumwei hadien ba la dap sa kine ki team rit, ngin sa leh khlaiñ nasib, ngin sa buh lang ïa ka sngi kawei ka team rit, kawei ka team heh. Te na ka bynta kane ka program ba ngi leh ïa kane ka khlaiñ nasib, kumba la ïa sakhi lang sa shisien shuwa ban pynkut noh. Ai khublei lang ïa phi baroh paralok.